Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki khuan ki hajar ka hima langrin ki lapen pau ka jinglingo ka bakraw halor ka jingwengno ka bakensan jong ka district council ya uba brilliant Henrys Yong kumu acting CM ka hima langrin klam kanu kanu jing pentip uba brilliant Henrys Yong acting CM badang shusha weng ha district council habakran shikilat pathai kubor ulethu bakapor baka hima kadang don habdeng ka jing penkre penkrum ya ka jing IY ya ka yo ka hat bat ki mar jong ka hima haki khun ki hajar nak benta ka jing thap tanda kendit kensan ha kapor minstep jong ka khandai tarik ya yong arja apundriu ule yo pedang penban ya ka shiti na ka district council kabala pen sangi eno ya ka jing trai kam jong u kumu acting CM bala thung bujli da uba pen changan lang CM yong shu uda ong baka bepeningo shu kalong bay ka tarik IY himaru ka badai ha ka ni ka jo ka sngi kabaki khun ki hajar ki lawan ka lengi shnong ban thap tanda Hendai yakaniru ke district council ke lepen kendria ano bar ule thuru ba ke district council hadu laisian ke lepen kendria ya ke tarik IY mar hima kumta uba brilliant Henrys Yong upenram jure ke jingle don board jong ke district council ke bayurat bat thombor ya ke ikhtiar jong ke hima bar ule kan thoru ba ke district council hapo ke jinglam ke VVP ke dei ke basniu tam ha ke history jong ke HEDC bar ule ongru ba halor kani ke hima kan salet ban ujor haki bor ki bakham halor Kumka nila ban ong kumka hima warla la sya suspend ru o la sya weng ru ti nakaliang jong ini dap daga jing sngosi ka bakrau ya kan ga jing le jong ka district council ha ka bala shu le sendat la shu weng sendat klam don kino ki jing pentip le ni ki shokos na ka benta jong i ti nakaliang ga jong ini sngo ban persya ajur ya kan ga jing le jong ki but nyimban se ban jor sikibor bahalor ya kedi jingle kheu jaka jong ka district council nang ta ka hima ka jongi nakapor sa kapor ti ngi kerpat ya ki khon ki hajar jong ka himalang ren ki basngau de ya kene ban ai ka jing kersan lang ban yele persya ya kini ki bor ki ba khin tron ya ki bor jong ki hima ki ba nakapor sa kapor la shu yele kai kumde ba la shu weng la shu thung la shu weng klem don kano ka daw ka ba shai tingi nakaliang jong ka kanhun ka jong ingis ngau ban persya juri kane ba gemban singin haban ya siki bor ki bahala himalang ren hidap daga jing ngau lengo aga jing ya dei ba kani ka sngi ka bamenta namar ba nakaliang jong ka district council kala ai ya kani ka jing pentip ka bakerki kansan e dang men ne men step nyo beje kilawan ban ai ya kani ka city jing pentip ba la pensange no sipor olap pensange no ya jing trikam ka jonga kumu acting CM jong ka himalang ren ti kalong ka blengo adu kata-kata kadaw ka dei na marba dang mensyam tayo ba ka district council kala ai ka order bangen yo pan IY marhima ha kana gasni menta gasni khandai terik dan rai ka blengo kalong ba kensan menta ka step hakupor nyo beje kilawan ai ya kene ke city jumpan sange ya ke jing terikam ka jonga kum usim kum acting CM jong ka himalang ren ti nakaliang jongi kum ki riurang ba jong ka hima nadu ki menteri kilengdo nadu ki khot jong ka eksekutif darbar nadu ki pajba jong ka himalang ren ki bakwa banwan wai ki mar jong ka hima ha kene gasni idap da jing ngol ngo ka bakraw but kem ngolak mudur ya kan ka jingle jong ka district council long ka ka penlengo hadu kata na ka penta jongi but ki babon na ki snong ki bakham jingai le ki ladu ya ka sngi ki ladu ya ka por tang na mar kan ka jing pansangi ka bakerki hadu kata ya kan ka jing mut ka jongi ban IY menta ka sngi ti kan ka jing tho pila ban pej ya kan ka jing tho ka bala ai ni dang yuk pedang men men step hak pornya beje ai kumtu ti kalong ka ka papen lengo ini ti nakaliang ka jonga kumu acting CM u bala syak suspend menta ti ngas ngau ban kentho juri ya kan ka jingle jong ka district council imat ka don ka ri ka selndet ha ka badang hakini ki sngi ka dang ai ka tu ka order hadu lightly ki order ban yo ban IY marhimam ta ka sngi dan rei kapalengo kalong ba menta kasni kila yo ban pensange na kabenta ka jing terikam ka jonga kamu acting CM jong ka himalang ren
Ti ngabu ka jingkeli ya ka district council ka ba jukran barabor na koi ka por sa koi ka por ba ki kamel de ba ka de kata ka parti ka ba sensyarhok ka de kata ka parti ka ba ki ong ka clean politik dan re anda habangi pek anda habangi yo iya kan ka jingle jong ki ka pau ba kan ka jingkam jong ki ka long ka balam ler hadu kata dengan sengaban kan thojor jong kan ka parti VPP ka ba kamel de kum kita ki ba hok dan re ka de kan ka parti ka ba sneutam ha ka history jong ka district council te rengkat bad ya ki noilam ki ba hakmat jong ka parti VPP ngasngaban penrem jor kumu acting sim ubala chat sustenmenta te nga pasyat ya kan ka khubor shapi ki nongthok khubor shapi ki pajba jong ka rikasi ba pidai ban husiar ya kan ka isi ka bayalam menta ya ka district council markani ka isi ka dei ka bayalam bakla yu pajba ka dei ka ba penjot penpra ya ki hima ka dei ka ba penjot penpra ya ki shnong ki thaw bat kumta ter dengan ai ka jing maham na ka benta jong pi ki wei pat ki bompat tip ya ka jingle ba ka jing trikam jong kan ka district council ba pidai ban husiar ban pej bah nomor ba yole se kan je ko ba je ya ka hima ka jongi kan long ka jing dunong ka bakra bat kan long ka jing penjot ya ka imlang ka salang pad ya ka sukasan titang kini ki jing keren ki belengkot ki jonga na pasyat chapi ki khon ki hajar jong ka himalang ren khamtam ngas ngaban panmap na pi bahak ka bakum kan ka sngi ha ka bangiyo ban penlong ya ka jing ai wai marhima ten rengim hiyo shu ban penlong peladu ya ka sngi kan long ka jong pi peladu ya ka por ka jong pi nak menta kan ni ka sngi ban yo ban shim wai ya ki mar jong ka hima te hak ni ka por ka bam tang sngo ban pan ma pi wat nam sngo ya kan nen mar kam de ka jingle ka jonga ten re kan ne la le de ki bor ki bahlor bat ka de ka district council ka bala le ya kan ne te tang ki ni ki jing ka kerwo ka banga ai pi hak ni ka por ka bam ta kulish bon Hadin bangilayo ya ka order na ka KCDC management step ka por prabeje man step ka order ko man pensange ya ka jing trikam jong wa acting sim ka basngolango hadu kata-kata kolong ba kum ka himalang rin ngila penayar po ka hima ka jongi badro ngila pentibru sya ka office KCDC ba ka hima menta kasi kaniyo man penlong ya ka jing ai bai mar hima la ka banta usnem arpun rew hadu arpun nyau ka executive darbar jong kahima haka praterik jong panai bandengkong ila de banrai bangin penlong ya kajing aiwai marhima haka kasanterik jong panai feb arpun rew bar ngila pharu ya kishti jongi nadu kakat santerik jong panai bandengkong jong mata usnem ka council nadu beliau pedeng kishti ke jongi kamsim klem kam ka klem sim kam ya ketu kishti ke bangila pha kalapen pulom nadu upanai Januari hadu menta upanai March Hadin benai match ngelayo ya ka order haka kanai tarik ba ka konsil kalasya ya ka hima ban penlong ya ka jeng ai wai marhima kumta na kaleng ka jongi ka hima ya lek ben petip ka konsil ba ka hima kaniyo ban penlong ya ka jeng ai wai marhima haka lepo tarik benai balai arpun riu namar ba ka por kala kirki ba hari harin hang tu ngelayo biang ya ka order na ka konsil bakal menjur ya kata tarik bangin lebu bangin pelong ka laipo tarik bar ka order kala dep tharu ya uwe na kinopej perman juga konsil pada dan lem bangi ka hima haka to kasi ka laipo tarik jong banai match hari kansan haka ar punyo tarik ru ka konsil kala dep pa beng sakai par ka city palayo ban pen dia no ya ka jeng ai wai mar hima jongi na ka laipo syaka kandai tarik jong menta banai kebadai menta kasngi kumta kahima kala yaisha kala ya kata kasngi hari kremtip menin mardor menin step hakbor prabaje kila pha bank sakoi pat ko order pan singeno ya kajing trikam acting sim pat kumjuru pan singeno ya kajing ai mar ka jongi menin haka ka nyu tarik ru kadang chupa ya koi ka city palapan kala ya unong pe perman na IW lengdo syai kong kinong siang palong kum inong pe perman ka konsil hari menta ka stepat nakale juga konsil lu kiklem poisyu baringi kahima ban panoi kajing ai marhima kani kajing le juga konsil kalong sibenta kajing yuroj bakajing tombo ka ekdiar jong kahima lang rin hinda ka por abangi panlong kajing ai marhima
ngimjule habari reng ngi pelong syai karai juga executive darbar pat hadin hang tangin panpar ya kajing menjur ka konsil par ngi pelong ya kajing aiwai marhima tang hadin banglayo ya kajing menjur ka konsil ti par kajing aiwai marhima ru kalong bain da ka open tendar babaro kikun ke jar jong kima kila bantep ya ka tendar ka bangi ngi khon but uno nong job udai baik utak bawan hakador ke bahaklido ti hare mentla kajing le jong ka konsil kala penlengo ya ka hima hiborok kawai om tangengi namar babaro kikun ke jar jong ka hima mentakasi kila poi hang ne pang dilon hang ne office jong kahima panwan panthe beta kitendar ki jongki na kapor sa kapor kahima ka jungi ka jupenlong ya kajing aiwai marima hapu panai match namar ba kajing sedang trikam kandai bet ha katari ke bandekong jong april perkel bet ha kalai poi jong match ha usnam panwan ti ya mentau usnam ru katari kalaya chai mentang ila poi so panai april kandai tarik ba kahima kala don ka hapade kajing kerki mano ban simbai lano en panlong pat man lano instang pat ikakam kani kajing le joka konsil kala pen pulom no bal ese kala long kemba kai thombor pat ya ka ekter jong kahima kata kare kajing penseu kajungi kane kapor ka mamenta